Ha kane ka video kaba mynta nga kwah ban wanrah shaphang ki katto katne ngut ki MDC jong ka District Council kiba la jop bun sien eh naduh ba ki sdang ban ïaleh ïa ka election MDC. Bad ngan shim ruh ïa kiba jop lai sien shaneng, lait noh ïa ki MDC kiba khlem ïaleh kiba la shu thung hi. Bad kumta peit bha ha kane ryngkat ka jingpule ka jong nga. Bad ha ki por mynshuwa ka long ruh kaei kaei kaba ngi sngewkmen, namar don ki pastor ruh kiba la ïaleh ïa ka election MDC bad ki la jop ruh ïa ka jingïaleh ka jong ki. Ha ka election kaba nyngkong eh jong ka MDC ha ka snem 1952, u Reverend Lasto Singh Diengdoh u la long uwei na ki MDC uba la jop ha kane ka jingïaleh election kaba nyngkong eh shapoh District Council. Hadien kane pat sa u Reverend JJM ha ka snem 1958, uba long ruh u nongseng ïa ka District Council. Tangba u Reverend JJM pat u shong thait noh tang shi snem na ka kam kum uta u MDC namar ki daw kiba bun. Te mynta to ngin ïa peit ïa ki MDC kiba la jop lai sien shaneng, bad ngin peit ruh kiei lane uei u MDC uba la jop bun tam eh ha ka election MDC. Uwei na ki MDC ba la jop ha kata ka jingïaleh lai sien shaneng u long u Bah Sanbor Shullai, uba la jop ha ka jingïaleh ha ka election 94-99-2004. Nangta u Bah JA Lyngdoh, uba la jop ha u snem 1989-94-99. Nangta u Bah PM Syiem, uba la jop ha ka snem 89-94-99. Nangta u GG Syiemlieh, uba la jop ha ka snem 89-94-99. U JS Khongmalai, uba la jop ha ka snem 89-94-99. Nangta u Ganor S Massar, uba la jop ha ka snem 1979-1984-1989. Nangta u Tarson Rynjah, uba la jop ha ka snem 1972, 79 bad 84. U Galmandal Lyngdoh, uba la jop ha ka snem 1972-79-84. Nangta u Tomroy Lyngdoh, uba la jop 1972-79 bad 84. U Rokendro Dkhar, uba la jop ha ka snem 1958, 67 bad 1972. U Saiñmanik Jyrwa, uba la jop ha ka snem 1972-1979-1984. U Bah Alwat B Diengdoh, uba la jop 1972-1979 bad 1984. Kine ki dei ki MDC kiba la ïoh ban jop ha ka jingïaleh ka jong ki lai sien kynthih ha ka election MDC sha ka Ïing Dorbar District Council. Mynta pat to ngin ïa peit ïa ki MDC kiba la jop saw sien shaneng, ha kaba ka jingïaleh ka jong ki ki la ïaleh bun sien bad ki la jop ruh haduh saw sien. Uba nyngkong eh u dei u Bah FS Kaji, uba la jop ïa ka jingïaleh election ha ka snem 1989, 1994, 1999 bad ha ka snem 2004. Uba ar, u Bah HL Massar, uba la jop ha ka snem 1989, 94, 99, 2004. Nangta u Bah WL Mynsong, uba la jop ha ka snem 1989, 94, 99 bad 2004. Nangta pat u Bah Kitdor Syiem, uba la jop ha ka snem 1984, 1989, 94 bad 99. U Bah Hopingstone Lyngdoh, uba la jop ha ka snem 1958, 67, 84 bad 89. Kine pat ki dei ki MDC kiba la ïoh ban jop ha ka jingïaleh ka jong ki ha kata ka election MDC haduh saw sien kynthih. Mynta pat to ngin ïa phai sha ki MDC kiba la jop haduh san sien. Bad nga tip phi kwah ruh her her ban tip uei u MDC uba nyngkong uba la jop bun tam eh ha ka jingïaleh election shapoh ka ïing dorbar District Council na pdeng ki Khasi baroh. U MDC uba la jop san sien kynthih ha ka election MDC uba nyngkong eh u dei u Bah Maltil Mukhim uba dang don haduh kat mynta, bad mynta ha kane ka election u la shongthait na ki daw ka jingbym koit bym khiah. U Bah Maltil Mukhim u la jop kumba san sien ha ka jingïaleh election MDC. Kata ka long ha ka snem 1989, 94, 99, 2004 bad 2019. Ka long shisha ka jingïaleh kaba la jrong bha ka rukom ïaleh election jong i Bah Maltil Mukhim bad kum u nongjop ruh ha kajuh ka por. Sa uwei pat uba la jop san sien ha ka jingïaleh election u dei u Bah I.G. Lyngkhoi, uba la jop ha ka snem 1982, 1984, 1988, 1994, 1999. Phim dei ban sngewthuh bakla shaphang u I.G. Lyngdoh kumba phi ïohi 82, 83. Namar ki don ki por kiba ka election shiteng samoi ka wan na ki daw bym lah kiar, kumta ka lyngkot bha ka jingïaleh ha ka snem treikam ka jong u I.G. Lyngdoh ka don kaba tang shi snem ruh ha ka rukom treikam. Bad mynta uei pat u MDC uba la jop haduh hynriew sien kynthih ha ka jingïaleh? U MDC uba la jop haduh hynriew sien kynthih ha ka jingïaleh bad uba dei ruh uba la jop bun tam, lehse phin ym poi pyrkhat bad ngin ym poi mutdur. Bad ita i dei i Bah Bindu M Lanong, iba la jop hynriew sien naduh ka snem 1972, 79, 89, 94, 99 bad 2004. I la long ruh u MDC uba la jop bun tam eh na baroh ha ka jingïaleh ïa kane ka election sha ka ïing dorbar District Council. Bad sngewburom ïa i kat haduh mynta i dang sah bad i dang im tymmen ha ka jingim kaba ryngkat ha ka synshar khadar i don ryngkat ryngkat bad im pat shongthait wat la im ïeng ban ïaleh, hynrei ki kam ki jong i ki dang trei kat haduh mynta. Kane ka long ka list jong ki MDC kiba la jop lai sien shaneng naduh ba ki la sdang ban ïaleh ïa ka election bad uba jop bun tam ruh. Te mynta nga ngeit kan long ka jingmyntoi na bynta jong phi, namar ka donkam ba ngin tip ïa kine baroh. Khublei shibun.